और लोगों को उसका फायदा मिले, ये हमारा सुनिश्चित करने का। U Myntri khynnah ka tnat ki kam poh ïing ka sorkar pdeng u Ajay Mishra hynnin ka sngi u la ong ba ka sorkar ka la ïaleh ban wad ïa ki lad ki lynti haba ïadei bad ki trai shnong kiba la dawa ïa ka Inner Line Permit lane ILP ha Meghalaya. U ong ba haba don kano kano ka jingeh ka sorkar ka ïaleh ban wad ïa ki lad ki lynti ban pynbeit. U la ong ba ha ki phra snem ba la lah ka sorkar pdeng ka la trei shitom ba lada don kino kino kiba dang sah yn pynbeit noh shen. Lah ban pynkynmaw ba ha u snem 2009 ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ka la phah ïa ka resolution ban kyntu ïa ka sorkar pdeng ban pyntreikam noh ïa ka ILP ha Meghalaya. चीज इसमें प्रोसेस में होती है या जिस पर विचार चल रहा है या जिसकी मांग है, उस पर इस समय कुछ उसके बारे में डिस्क्लोज करना उचित नहीं होगा। जब सारी योजना बन जाती है या कोई नीति पारित हो जाती है, तब हम घोषणा करते हैं, तो बाकायदा आपको और प्रेस के साथियों को पूरी बातें बताते हैं। U Myntri khynnah ka tnat ki kam poh ïing ka sorkar pdeng u Ajay Kumar